Bon bah ki bru ki ba im hagani ka perthai ki khithia mastep ki trei ya ka kam juki ka ba kim seut nat pan trei ki pule ya ka kot juki ka ba kim seut nat pan pule bar ki yo ya ka nong ka ba ki sngo makalong kham luna ban ya ka ba ki trei ki don kata ka jing khuslai ka jing im juki ka long patap da ka jing da ka jing khuslai ka don ka jing kali ka bom don ka jing jubab bar ki e kata ka jing kali balai ni don hangne balai ublai uthau yangi par kata ka dei ka topik jong ka video jong amatagas ngi ngan kali phi ya ka wei ka jingkali ka e kata ka jinjia ka ba khrau bha lani ka ba sngaw matam ha ka jingim jong brio ngatip bon na pleng jong phi pinjubab ba ka dei ka jingyap ka dei kata ka jinjia ka ba khrau bar ka ba sngaw matam ha ka jingim jong brio henry ngat ong pm kam dei ka jingyap ka don ka wei ka ba kham khrau ban ya ka jingyap par kata ka long ka jingim pila ban phala kumno ka jingim ka de ka jingjia ka ba sngaw matam ka jingim ka ba khlem ka jingthmu ka de ka jingjia ka ba khrau bar ka ba sngaw matam ban ya ka jingyap bon ki bru ki ba im hadu karta ka ba nyop ho phra phos namro kim tip ya ka jingmut ka ba shisha jong ka jingim jongki balai ki wan shagane ka berthe pat balai la thau ya ki hatu ka don ka jingthmu balai la thau ya phi balai la thau ya nga nei pishu long kum tu kumba ke jukran shuya hap samla bat long no ihon ajing hap samla jong ki kimi ki pa jonga ka penlong yanga bagan wan shasla jong ne berthe hendrengan ong pm ka jing rwai sam jong david ka ba chispa lai po khandai ka number khat lai ka ong kum ni na ba me don ki khlai jonga halade mela tap yanga hakpo ka kimi jonga na ba la thau iting bat phla yanga ki ba phla ki kam jomi bar ka men sem jonga ka tibha ya kata om shem la buri name ya ka dur jonga ha bala thau yanga ha ka bare bat la thau yanga ha ka ba jilu ka khandeu phila ban ong ba kata ka jing hap samla jong ime ipa jonga ka penlong yanga man wan shasla ha jong ne prathai hoj ka jing le jongi ka la ban long ka ba bakla henry ka jing thau ya phi kam long ka ba bakla om shem la shna ya phi da ka jing bakla la thau janai bhayangi hapo ka kpo jong ka kami jongi pat nandu ka por ka bangin dan hapo jong ka kami jongi uble la ithu lupa yangi tamba mangi ki bru ngimtip ya ka daw bale la thau yangi shasla jong na pate ka daw jong ka jing bom lap jongi ya ka jing thmu jong ka jing em jongi ka long namar la yalam yangi na ka khamat ba man la jongi hi ka khatin ko ong ba umat la ban yalam ya umat la balai nga ong ka jingman la namar ngi persyaman wat ya ka jingim jongi ha ka jingim jongi we bat ngi long ki ba matla hala ka jong ka jingim kan mau ya ka ne ki we kim la ban ayangi ya ka jing hikai ya ka purpose le ka jingmut ka jing thmu jong ka jingim jong pi wat ki kimi ki paru kim la ban decide ya ka jingim jongi ha e ka lawe jongi ka daw jong ka jing bom lap jongi ya la ka jong ka jing thmu ha ka jingim jongi ka long namar bangi persyang manuat ya ka jing thmu jong ka jing im jongi ha ka jing im jong ki we ka jing jubab ya ka jing thmu jong ka jing im jonga ka ya pher na ka jing jubab ya ka jing thmu jong ka jing im jong pi ya ka e ka ba long hoj hanga happy ka la ban long em henry ka e ka ba long hoj happy hanga ka la ban de ka em namar ba ka jing thmu jong ble nak menta ka jing im jonga kam ya de ba ka jing thmu jong ka jing im jong pi ki pastor ki teman basan ki rangba balang ki kimi ki kipa kim la ban decide ya ka lawe jong pi namar ba ka jing thmu jong ka jing em jonga la lap tang bat unong thau unong penlong jongai namar de tang ma uhi ubatip yanga hashwa pa on kha yanga shakani perthai kan mau ya kane ba ka jingjia ka ba khrau bat ka ba sngaw ma tam ha ka jing em jong bru kam de ka jingyap henry ka de ka jing em ka ba khlem ka jing thmu nanu ka sngi ka bra thau ngi hapo jong ka plak po jong ka kmi jongi la thau ya ki moment ha ka jingim jongi ha kata ka kitab jong ka jingim ublei ha ba thau ya phi la thmu lupa la plan lupa ai na ka menta jong phi bar kata ka jing thmu golong ka ka bangi ha ban wat dalan dehi ngim la ban lap ya kata ka jing thmu ka ba ublei ula ai ha ka jingim jongi we pat jeremaya ka nong ka ba ar phundai le khot ka ba khat we ko angkum ne na banga tip ya ka jingmut ki banga perkhat she phang jong phi ong utrai ka jingmut ka jing suk ken ti om jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya phi ha ka por bakut jong phi uble udan lupa ka plan ka babaha na ka mata ka jing im jong i marwe ha ka ba ula kula rengi ban ai ya ka jing im bat ka lawe ka ba pernai
Kaktian jong blei ko ong ba ula kular ban ai yangi ya ka jingkermen ya ka ba ula plan na ka menta jongi. Shem la plan ya ki ba sniu na ka menta ka jing im jongi. Henry ka jing le jongi hi ka ba pen sniu ya ka lawe bat ya ka jing im jongi. Bat pin ong bat kumno pila ban ong ba blei ula plan ya ka ba bah na ka menta ka jing im jongi ha ba ka jing im jongi ka long ka jing im ka ba sakama ka jing im ka ba sha i khon suet ka ba mat shibun gi jing e ha ka jing im jongi. Henry ngan ong ipi mau blei ula don lupa ka plan nak mentah ka jingim jangpi haswa mapin rung hapo jong ka kapo jong ka kemi jangpi kadau jong ka jing e ka bangi kendu ha ka jingim jangi kalong kumba nga ong ipi mene ba ka ka jingjia ka bakrau tap e ha ka jingim jong bru kam de ka jingyap Henry ka de ka jingim ka bam don ka jing thumu de na ka dau ka ni kendu ngilap ya ka jing e ha ka jingim jangi Henry ubriu badap da kajing suk bar kajing kemen ha kajing im jong ude utu ubriu uba im rengkat badu blei ubalap ya kata kajing thumu ba kajing mut jong kajing im jong ba u im hasla jong ne perthai ublei ulashna ya ki baro da kajing thumu ha ba ublei uthau ya ka perthai bat ya kita ki badon saudon jong ka la don lupa ka plan ha ba ublei u ong tolong kajing shai la don lupa ka plan bahkan don ke universe bah hapo jong kata ke universe kan don kita ke solar system ke galaksi pat mentah ke scientist kidang lap thamai sakwe pat ke kentin ke multiverse om de shu ke universe Henry ke de ke multiverse ke jing krau pat mayan ke bor ba jong blei bar kini ki baro ki long ki ba blei ula plan lupa kolosai ke rong ke menengkong ke dekot ke bakhat Henry ko ongkom ne haba ha ula thau ya ki baro ha ki bedeng bat haka kandau ki baro ki bala ban yoi bat ki bomla ban yoi ya ki khet lene ki hima lene ki jing sanshar lene ki bor ya ki baro ken la thau da u bat ya u ya ki blei u thau la thau dak ba plan ba wat ya pi ya ngaru blei u la thau rengkat bat ka plan bat ban wat ya kata ka plan kede ka kamram jong pi kede ka kamram jonga bat kumbang ong pi mene ba kaya pher kata ka plan ka ba ublei ul plan nak banta jong pi bat ya ka ba ublei ul plan nak banta jonga Ecclesiastes kalong balai dekot ka manangkong ko ong kumne don ka ayom ya ki baro bat kapor ya ka juntumu baro hapo ka beneng ublei ul thau ya uding hala ka ayom kat bakum ka juntumu jong blei uthau ya umrat kat kum ka ayom kat kum ka juntumu jong bat ya pi ya ngaru la thau kat kum ka juntumu jong ui kasithi shaki nongrom ka nong bapra ka khot ka ba ar phopra ko ongkum ne baro ki ka blei ula thau da ka juntumu jong unong thau ha baro thau yangi da ka juntumu Henry u ai pat hangi ya ka lat ka balai loj banjit langin jit ya ka babha ne ya ka basniu ka shong hapi Henry hanga marwe ngajit ya kata kalenti ka banangkong na martang na dangi yaj ha kata kalenti ka babha ngin lap ya kata ka jingtmu jong ble na ka manta jongi ngalajit ya kalenti ka banangkong kalenti jong ble bat ngala persyang manuat ya kata commission ka ble ula plan na ka manta jonga commission ka ba khrau ek ba ble ula penshet haki terpeng ke batlot jonga ngala persyang manuat ya kata ke plan ke bau beli ula plan ha ka jingem jonga Henry ngayo sngau bau beli u ong nga pai sela ka jong ka jingem pat habang pai nganton hangni nganton ya kata commission ke bakrau ban pentelun ya kan ka gospel ka jing shai jong utrai jongi bat nga kwa lengba jong ka YouTube bat lengba jong ka social media ngan pendep man penhe man penyar ya kata ka jing syakari na ka menta ka bensim ki ba kodor nga nganton kata ka sap bat ngam kwa ban penleno ya kata ka sap ka bau blei ula ai ha ka jingim jonga ngam kwa ban penleno ya kata ka sap ka bakarpang ka bau blei u ai ha ka jingim jonga namar ladang buri ya kata ka sap jonga u blei unsa ai jing kenya nga ha ka sing ka bakhadu bat unsa ong nga kordit ya me usyakri uba syukur uba buri ya kata ka sap uba buri ya kata ka talen ka bamedon banga ayame kumta nganton hangni kan sapoi ka por bu blei unsa ong nga hadu katno mila pendon kam ya kan ka talen ka bangala ayame hato mila pendon kam hok ya ka ne me hyupendeno ya ka ki parlok pe ja jonga pai shaka jigem jopi marwe shimet wat ya kata ka jing thumu ba blei ula thumu na kam ta ka jingem jongpe don na pranjongi ki balap ya ka nandu karta kepada kidang red Henry don pat ki bomlap ya ka wat hakarta ke bakila temen ro
kumta ka don kam yangi mangin war ya kata ka jing thumu jong ka jing im jangi balai uplay upha yangi shasla jong ne prathai uplay ulapha ipi full package full plan tangba ngi bon kam ban war ya kata ka jing thumu jong play ha ka jing im jangi ha ka jing im jong ki we lada phim pat lap ya kata ka jing thumu jong play nak manta ka jing im jong pi kapen i ma phim pat la im ya la ka jong ka jing im jong pi pinang im ya ka jing im jong ki we tak ba bot tenang ya ka jing long pat ya ka jing im jong ki we don kam ban bod ya ka dinjat jong ki we Henry bod ya ka dinjat jong utra jongi u Jesus Christ ka bawla ai nak manta jong pi nak manta jonga bangin bod ka ktin jong bli ha ka jing wai sam u David chus pa hai kan dai chus pa san ko ongkum ni ka ktin jong me ka long ka sharak ya ki jat jonga ma ka jin shai ya ka lenti jonga ka ai kata ka ba phimut ba stang nak manta ka kam jong bli stang no mantai wat ong bangalong bru baduna ka sap ka talen ublei ula ai lupa api wat ong bangalong bru baduna ka jing start yit ba yade bad wat ya kata commission ka ublei ula thmu nak manta ka jing im jong pi bat ngatip kata ka jing thmu jong ublei nak manta jong pi kalong ka ban pan bha ya ki imlang salang jongi ka imlang salang jongi ka snu kumni ko mangalong manta om namar bagi bon balat ki bru ki basnu Henry ka de namar baki bru ki baha kim tre shu ban kren ka perthei ka imlang ka salang ka don kam ya ka jing tre jong pi ka jing thmu ka ba play la thmu na kam ta jong pi wat pen le no ya ka stang no man tai tu play ka jing sup undan rangkat lembat pi ma pin wat ya ka ta ka jing thmu ka ba play ula plan na kam ta jong pi na kam ta ka borom jong play tu ngin yong lang amen bat amen